Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin ïa pule na ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19. Ki kyntien kiba ong, kiba kaba kut jong ki ki long ka jingjot, kiba U Blei jong ki ki long ka kpoh, bad ka burom jong ki long ha ka jinglehrain jong ki, kiba ïaimut bra ïa kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang ki jait kynhun briew kiba ïaid ha ka lynti kabym pynsngewbha ïa U Blei, kaba u Apostol Paul da ka jingsngewkhia u la maham tyngeh ïa ki bangeit ba ki dei ïa ka ban husiar na kaba bud ïa ki, namar ki long ki nongshun jong ka diengphna U Khrist. Bad hangne ngi i kawei ka kyntien kaba ka Baibl ka kren, kata ka long, U Blei jong ki long ka kpoh. Ka mut aïu kane ka kyntien, U Blei jong ki long ka kpoh? Don shibun ki briew kiba ju pyndonkam ïa kane ka kyntien namar ka jingdawa jong ka kpoh. Kim banse ban thom sha kano kano ka jaka, wat la ka long kaba eh, wat la ka long kaba jngai. Na ka bynta jong ka kpoh, kim banse ban leh ïa kano kano ka kam, wat lada kam long kaba pynsngewbha ïa U Blei. Na ka bynta jong ka kpoh, kim banse wat ïa ka ban duh noh ïa ka jingshakri Blei, kaba kren shaphang ka jingkamai spah kaba pyrkhat eh na ka bynta jong kane ka met. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ka ai ka jingmaham ba ki briew kiba wad ïa kiei kiei kiba ha ka khyndew, kita kein ki briew ki la pynlong blei ïa kane ka kpoh, da kaba ki sngew ba ka jingim ha kane ka pyrthei ka dei tang na ka bynta kane ka met. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei u khot ïa ngi sha ka jingïadei kaba bad U Blei. Namar hooid, wat lada ngi donkam ïa ka jingbam, hynrei u briew un ym im tang da kane ka jingbam ha kane ka met. Kumba U Jisu Khrist u kren ïa ka kyntien ba u briew un ym im tang da u kpu ba u bam, hynrei da kawei pa kawei ka ktien kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Kaei kaba ngi donkam ban kynmaw lyngba kane ka jingpuson ka long ba ngi hap ïa ka ban buh ïa U Blei nyngkong ha ka jingim. Kano kano kaba wan nyngkong ha ka jingim ka jong ngi, kita kin kylla long blei na ka bynta jong ngi. Bad U Blei u long pyrshah ïa ki nongmane blei thala. U Blei u long pyrshah ïa kita kiba mane blei thaw. Lada ngi buh ïa ka kpoh lane ka jingdawa jong ka kpoh lane ka jingdonkam jong ka met kaba donkam kaba kongsan tam haduh u pud ïa kaba khanglad noh ïa ka jingshakri Blei lane ka jingïadei kaba im bad U Blei, kata ka jingwad ka jong ngi na ka bynta ka jingdawa jong ka kpoh ka la kylla long noh ka blei thaw jong ngi. Te dei na kata ka daw to ngin ïa ïit ïa la ka jong ka jingim. Namar ka jingthmu jong kane ka jingpuson ka long ba ngin ïohi ïa lade, ïoh ba kumno kumno khlem poi pyrkhat ngi la hap sha kane ka jingmane blei thaw bad ngi la pynlong ïa kane ka kpoh ka blei jong ngi. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka jingkwah burom, ka burom briew ka ïalam sha ka jinglehrain. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang ka burom kaba bun bun sien ki briew ki wad bad ki angnud ïa kata ka burom briew. Hynrei ka Baibl ka la dep ban kren lypa ba kata ka jingwad ïa ka burom briew ha kane ka pyrthei kan wanrah ïa ka jinglehrain hadien. Nga ngeit skhem namar ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin wad ïa ka burom. Wat lada kam long kaba bakla lada ki briew ki ai burom, hynrei ban wad ïa ka burom kan ïalam sha ka jinglehrain, namar U Blei u khang pyrshah ïa ki briew kiba wad ïa ka burom. Namar kata hi ka long ka lynti sha ka jingsarong kaba ïalam sha ka jingjot. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong Ba kata ka jingïamut bra ïa kaei kaei kaba ha ka khyndew ka long ruh kaei kaei kaba pynsngewsih ïa U Blei. Ka jingmut bra ïa kaei kaei kaba ha ka khyndew. Kynmaw ba ka jingim kam kut tang ha kane ka pyrthei. Ka jingim ka jong ngi ka long sha ki bymjukut. Te dei na kata ka daw, ai ba ka jingmut ka jong ngi kan ym long tang ïa kaei kaei kaba ha ka khyndew. Ka jingmut ka jong ngi ka dei ban long na ka bynta ka bymjukut. Kumno ngi la pynkhreh na ka bynta ka bymjukut? Kaei ka bainong kaba ngi dei ban ïoh ynda ngi la ïakynduh ïa ka bymjukut? Hato U Blei un shem sngewbha ne em ïa ngi haba ngin ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong u? Hato ngin ïoh ne em ïa ka bainong? Hato ka kyrteng ka jong ngi ka don ne em ha ka kitab jong ka jingim? Kita ki long ki jingkylli kaba ngi dei ban ïai kylli, ngi donkam ïa kaban ïai mut bra ïa kita kiei kiei kiba donkam, ym tang ïa ki jingpyrkhat kiba tang ha kane ka khyndew. Namar ba U Blei u khot ïa ngi sha ka jingïadei bad u sha ki bymjukut, ym tang ha kane ka pyrthei. Te to U Blei ha kane ka sngi un ai bor bad un ai ngi ka jingaiei ba ngin lah ban kiar na ka jingmane blei thaw, ba ngin lah ruh ban kiar na ka jingwad burom. Bad U Blei un ai bor ruh ïa ngi ba ngin lah ïa ka ban pyrkhat ïa ka bymjukut, ym tang ïa kaei kaei kaba ha ka khyndew. U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.